to sing biang kublai haga gerteng tura Yesu ke kubor hani por gede balai uji ban pen imi ke perthai de gading pna sing biang balai uji ban pen imi ke perthai de gading pna balai amen to haga shiti ke banukong jong Paul chinong Korin kalau nggak banukong kot bakat nyau namar kata ke jingilap ya gading pna kalau syek kita ke bajot no ke jing ibe hari syangi ki bangai baki bayok lah gading pna kalau ke bor ublay ke bor blay gede gading pna kot kemar husau kot kemar hulashwa hari ngiyalap yo Jisu ngiyalap yo Chris ubala saknar pna hagi jiu kalong ke jing jentot hagi gentle kalong ke jing be upol ong ngiyalap yo Chris ubala saknar pna balai gini ketin khlang bor balai don kam mon ong balai upol don kam mon ong ngiyalap yo Chris bala saknar pna balai namar kijiu kim ngay bakadai yo Chris bonyap kataro da gading pna namar kijiu hodo por bat baro hodo por kimla bangit bo khonu blay ude banyap par tao khonu blay ude Chris bat kingay bo tao Chris umde banyap anaya keren da gajiyap kading pnalay nagata da upol habanong kumne ngilap yo Chris bala saknar pna namar kijiu kim ngej bo yo Chris la saknar pna Hare ke jingay Shapang ke jingap jong Chris yo bala saknar pna ka de ke bor jong blay ke jingap ya ke ding pna kamot ke jingap bo tao Chris uwan baru yap namar balai habban ong utau Chris yap namar kijiu kim la ban ngai de lele ba ka de yo Chris ban yap ke khubor jang agare balai uji pen imi ke perthai de ding pna ket khot ke ba arbusa Haresha kita yaki balakot ki jiu bat ki grek u Chris ka bor jong play bat ka jing start jong play kamur gumne ka khubor jong ka ding phna ka de ka khubor jong ka jing lap shapang kumno ba ka de u Chris ban ya hadin kata un sami pat ka khubor jong ka ding phna ka de gni ka khubor ka boong ba ka de u Chris ban ya hadin kata rum sha ka buram bat ha ka ding phna leni hagata ka jinglap shapang baka dei Chris ban ya badin gata on sami pan hagata ka khubor la mi pau ka jing star blay ba la mi pau ka bor blay ya ka bor ba ka jing star blay la pen pau haga ding phna balai habban ong ka jing star blay ba ka bor blay la pen pau haga ding phna namar ki jiu haga to por kim ngai ba ka ding phna ka de jing star blay haki ki yo i ban ong ba Chris yap de ding phna hagi jiu de jing be ka pala namar haki u ba yap de ding phna ki tibu ai unono bri ba yap de ding phna ki jiu ki tip ba kat kum naga kot niam jong ki kum naga Bible Testament brim ki ong long bala tim yauta uba sden hagading te ki jiu ki tip unono bri ba sden how ding utado beri belatim kebenukong belatim na ka imlang salang u belatim ka ba konsang tam ude beri belatim do belai kijiu gitip unono beri u basdin hagading ude beri bela syaktim no belai baro Isaya Ukraine Jepang ka jing syak sitom jong Chris haganong ba san phulai Ukraine ba kumno ki bru ki perkhat ba ude u ong ini tinong nilai nyau yu penban bala syok do blay u Isaya Ukraine baru
uyang ha ke jakah jong kibriu baru ong gumna kibriu ki ong baya uni ublas den how ding day namar bo belo show you ki jiu ki tiba no briu ba ya ba ding fna de briu uba runar de briu bela jak burom nag imlang salang de udai unong pop bat ke jinyap ke ding fna ngana tebe ke jinyap ke ding fna amdai tang jisu ba ya degi spa alabang degi hajar kibriu ki yap ha ding phna ha por jong jisu ha shwa jong jisu ha ding jong jisu ro namar ki nong rom ha bagi penyap ye ki runar ki don ki jaj ki kam runar bagi briu ki le bagi ki hapan yap de ding phna om baro ki kam runar ki badai ban yap de ding phna hare ki don ki kam ki badai ban penyap de ding phna bat yo jisu ro la nyeu lang yu bat ki runar ki badai ban ubadai ban yap de ding phna pide ban tip gene gwe pide ban ken mau ji sha ha ga ji yap jong jisu umdai tang jisu la sa umdai tang jisu la sa nar phna ro lem bat ki dakai ha ga ta jo kapor ha ta jo khsngi ka ji yap ka ding phna kam de ka ji yap ka ba kam de ka ji yap ka ba long thamai ka bom jo ya mano em ka ji yap ka ding phna ga de ka ji yap ka ba man ka banai le se man ka tayo le se don teng gum ta geng ha ga jo ka snil ar lai ngot san ngot ki sa nar phna ki rom ka ji ki nong rom ga de ki ka hima rom ga de ki hima ka ba runar do ta ha ga kom penyap briu ki penyap de ka ding phna ji yap ka ding phna de ka ji yap ka ba shirkai hello bat ki jiu ki tip ba unoro briu ba yap ka ding phna de urunar udai ubriu bla tim da imlang salang udah bla syak kentai na yeng le si bat kham tam de ubriu bla syak tim no bleng bat na kata da ban yelap sepang ka ding phna ban omba ukris yap da ding phna kalong ka ka ba ka jing bait ka ba palat do ta bat ki jiu kimla ban pediang ye kata ka idea namar king ba ukris dai ban yap teu pol ong yelap yo kris bala sanar phna hallelujah ngilap yo kris bala sanar phna haki jiu kataga khubor kalong ka jing jinthot haki gri kalong ka jing laran ngaron ngidon gwe sur magi jirwai haki jiu kala long jing jinthot ba jing men sao haki gri kalong jing le ran ba jing ja burong henry hangi ki banget kalong borbat burom bakra borbat burom bayane junom buromu kris bat gading pna katen shan keleng kiri ngin pertaka kubor babha jong unong penim jongi mangingi sobang arwa da sor ka burom jong geding phna ka yai keleng kiri re ya gane ge sur da pirwai haga tu ga pateng ga ba haga por jong jisu ubarwai sepang burom jong geding phna usha penyap kumno pirwai bo kris uyap da geding phna ka khubor jing ga dei kebalung ngakwa ban keren lengkot bahan ni kepo kam de jing hikai ke bajrong haji sang ala ban nek de kenta ngane re ngasuka ban keren kenang ini khubor hagar ko belengkot ha bale ujet ban pen em ye ke perthai de ding phana ka khot ka ba arba khundai ke de juba pang kumne khnang ba gano ro ka do kanam yo ban le thau burom hakma do blai ngan batai lada ublay uwan ban pen im ya ke perthai de lenti jong ki jiu kai ga lenti jong ki jiu kai ga lenti kai ga rukom nget jong ki jiu chpang kris ka rukom nget jong ki chpang kris ka de ndaba wan mo unom de ban yap un sin shara ga kedo de bit chi jiu nam unom yap ka ta de ga lenti ka rukom perkap jong ki jiu here ublay uwan de luti la jong uwan de lenti jong uhi ka balong ka ta lenti jong blay kolong kabala matla daki Jew, kabala matla daki non-Rome, kabala matla daki Greek, bagi gentle, ki Greek atau ki gentle.
Kini gibril kilong giba matla sigi eke. Kat khot giba long ba art khot pra de ka jubab kong namar lada kin jin de latip ye ga jin start jomble kinom jin de la sak nar pna yo tra ka burong. Lada soitan utip ye ga lenti jomble. Kay ga soitan utip chpang Chris. Kabab usaitan utip syapang Chris paro si kata hasrabo jisuan kedai ba ndawan utau Chris dei ban yap tang bo thmui pat ban penyap u kenamba un pun pulong ni ke plan jomblay usaitan utip ba namar ki jiu kala ya kren dan jipang kata ke khubor kabam dei yo Chris ban yap ten re namar ba usaitan romat la nagata kada uwan u penyap yu khot ba pra ong lada kim jin de latip kis em jone ke perthai kan thup de yo soitan lada kim jin de latip ye ke jin start jomble kinom jin de la penyap yo tra jang ke burom te namar ba kim yo namar ba ki matla shigi egi bukan jaman sem ki penyap yo jisu ki penyap yo Chris te hare egi sha ka jin yap jong Chris ke de ke jin start ka bare ka jomble ya ka bala yakaba la bore na khamat jing kibriu hakaya bla lek no haba onga ya bla lek no khran jipang ka ya jung testament brim na do Genesis hado Malaki yagane ke jing start jomble la bore ka jing start jomble ke jing start jomble ke jing start jomble gede ba ka de yu Chris ban yap hadin ga tam somi pat ke jing start jung kibriu ke jing start jung kibriu gede ba ka de yu ba kam de yu Chris ban yap hello ketare ke konteks jong ne ke siti ka bang pule jong ne ke khot ke bang pule kumbala tho thot ba khandai ngan pendo ke jing start jong ki start bat ngan penpulom ye ke jing shampang jong ki start hano da ki start hangno da ki nong tho hangno da ki nong site ni a jong ne ga an hatu ublai hatu blai syam la penlong be ye kata ka jing start jeng ne perthai namar da haga jing start jeng blai ka perthai de jing start jeng ka kam itho yo blai here u blai ula snobha badaga jing be jong ka jing lap ban pen imi kita bengai ka jing start jong ka perthai ka jing start jong ka perthai hagato por perthai jiu ka jing start jong ki brio to por bat ki grik ro kumjo ka jing start jong to ka pateng to por ka jing start jong ki gdei ba kam de yu Chris ban yam ka dei yu Chris ban im hare blai u wan de lenti jo u ban u Chris u yam hagi jiu ki kenya ka jing yap jong Chris ba gdei ka jing be na bo pol ong ka deng phana ka jing start jong blai ki jiu ki dom na mar ki tip ba kum da ka jing start blai ka jing be na ban ong ba Chris wan pen yap ban u blai wan pen imi ko thai da ka jing yap da ka deng phana ka jing be ka bala ki tip ba ka jing yap da ka deng phana ka jing be ka jing ba ki kenya ka ta ka jing be ki kenya ka ta ka ko melap ka ka jing be chong blai la do de ublay gen la do de ublay bo wan pen im ye perthai da ding phna da ublay ulong ba be do ata ka ta de ko berkhat jengki ka babul ko hre ublay ula smon sngopa ula sngopa bada ka jing be jong ka jing la ban pen im ye perthai ka jing be jong blay haji sham de ublay ba be ka jing be jong blay hakmat jong itu gibriu ki ba kenya le de ba start ka jing be jong blai hakmat jing to bri ki start ke de bo Chris wan baru yap ke ding phna namar ki tip ba baro ba yap ding phna de bru bala sha tem kai ke jing start jong to ko pateng jong to ko pateng mata ka jing start jing aga de ba nda bo Chris wan unam yap ga khubor jinga balai ublai uje ban pen im ya ga ding phna yang perthai de ga ding phna ka khot ka ba tu khot ko ma pli arba khundai ko khnang ban penjot kenang ban pendok no ye ke jing serong
hakmat jong blay unono briu bowan de gading pna haga por jong ya apostol unono briu bo ubamon ban pediang ya gading pna de briu ubala mon ban sha ibeng dagi bastad jong to pateng namaradapi ong ba nganga yelap yo kris kemot pinsha nyobeng dagi to gi bastad ki jiu ban gi grik jong to por so ke jingilap jong gading pna kada ga jingbe hakmat jong itu gibri ki bestar nji sha ki dai bestar ki dai gibri ki ba matla mat pai ki dai gibri ki bom yo i ublai klem bore e jing start jing sha la bore ye ka namar ka jing e donor jing gibri la bore ye ka namar ba gibri ki matla ublai umde bore ye jing start ublai umla ban bore e na ga bolong ublai bore e kada jing start ju ka ba ula ka ba jing sha ula yalap lepa ye gane spang gane jing start dagi prophet dagi nong itul pa gi manshwa haga testament bare shapanga ne gi start jomble bulu lakran ye ka haga testament bare hanre kim yo i ki jiu kim yo i pa ki greek ro kim yo i ne gi start jomble uno bru ba mon ban wan shek daga lenti jo gading pana ula sha iben ula sha nyoben dagi taga pateng man ru ka nyow le de ka pastar but she sin bala jet ye lenti jo gading pna udai ubriu uba nyew sunrum ye ki eke baro u angum ni ong tong am lele la danga sha kran ben man kanu la danga sha khot ube kam lele tang bang yok kres so ubriu ubahun ban jet ye gading pna de ubriu ubahun ban do ye buram hello manong biang ubriu ubahun ban jet ye lenti de gading pna ude hagatu gopor hagatu peten ude ubriu ubahun bando ya ka burom bat ya jingle tha burom jang kado belo jet ban pen pertai de gading pna ujet ban pen im ga pertai de gading pna kena ban pendo ya ka jing sarong jong briu upol de we briu ba sarong ha usarong haga jingdon ji usarong haga kardan jo usarong haga jing star usarong haga hok jong u ka bokum kada ka niam jong hello haga nong ngan pule haga shiti jong u haga nong ka baar kada ko nong ka balai upol ukren kumne ong ladanga ngakwa ban sarong haga do uong lado no briu uperkap ba ula ban le thau burom hagane ga do uong nga ubakam tang kemuru pol ong kumne lada no briu le thau burom kat bakum ga jingle jong ga do kat bakum ga jingle jong hukum nga de briu uba palat ya baro nga de briu uba don hok ban le thau burom namar la ot share khot besan namar la ot share nga singi bapra na ka jak na ka long ying Israel na ka jak Benjamin u Hebrew nagi Hebrew bat haga baya day bat go hukum ngade Parisi habo ngade Parisi gumut pide ban tip tikna banga ngade bru ban lak phaban le habo Parisi gumut u number 1 habe day bat jingle hukum habe day bat hukum ong ngade Parisi chapan ga jing shirhem niam chapan ga jing shirhem niam ngashirhem hado bangan pensitom ya ka balang haga baya day bat ka hok ka do hukum ngade bru ba khlem jingrem mai dei tau pol ubala ban yeng jot berong lada nono bri u don hok us perkat bau ula ban le thau buram masung sorong haga jingle jong do wong nga de bri ban number 1 wong haga bay dei bat ko hukum nga de Parisi bat haga bay dei bat ka hok ka badag hukum nga klem wong nga klem jingrem wong lada nga le beneng da ka hok kabadag hukum ngade wa yang khmat ngade number 1 ngane topi Paul de briu u Parisi uba Parisi uba number 1 uba satara do tata but uba not ban kop sorong lada yang khmat u blay dag hok kabadag hukum ngade u number 1 hado kata o tan re ong khot banyo hre yakini ke nganyau ka jindo nag banta kres ke kita ki ba Paul unyau uhun bando ke kita ki ba Paul uhun bando kidai ki ka hok ka ba ukamai dag hukum
Kadai ke kerteng rega title kadai ke office Pharisee. Uhun bando ya ke title Pharisee, uhun bando ya ke taga hok ke ba uyo ukamai daga hukum. Uhun bando ya kata kenang ba yu kenang baon bangan yo Chris. Shisha ngala nyau sendrum ya ki ek baro naga banta ga jingtip yo Chris utraja nga. Yo ba ngala naga namar jo ngala do ya ki ek baro bat ngala nyau ya ki ga sendrum. Kenang bangan yo Chris. Uong nganyau lut ye gini gi title jonga nganyau lut nganyau ye ga hok jonga ka banga kamai do hukum nganyau ye ka sendrum. Kene ktin sendrum unong batai unong translate je Bible gasi translate bha ye ka. Kene ga ktin hana ga Bible pereng kadai refuse. Haga Bible King James. Haga Bible King James Version ka khot ka dong ngamot kadai ka jaklia kadai ka maaf yang ngam podon kami niktin ka Bible ka habo pol ong ngala hun ban do igine ki baro ngala nyau yikini ngala nyau ya ga hok jonga ka banga ka badag hukum nga nyau ya ka ba kadai ka hallelujah my hallelujah glory baru ong nga nyau ya ka sendrum kan iktin sendrum kedega kadai ngatopi kadai kajan ka baga kentei ka pendon kam ha baga poi jingpoi ngakren sama kuma kren sama korek kata kadai naga Bible unong translate Bible gesi not ban translate do kata te ule kamdon burom melumala te ong sendrum haji syah haga King James Version Bible ko ong kadong dong gede ge segito ge balai school baro gitip dong gede ge kadong gede ge jaklia baru pol ong ngahun ban do igine ke baro kenambangan yo Chris hallelujah wong nganyau sendrum ini ke baro kenapa on syam tkot ba kendai kenapa on syam yang hakmat jong blai da ko hok jongahi kepada go hukum hereba on syam yang ka hok kepada ka jingai ka ba Chris ka hok ka jong blai da ka jingai wong ngahun ban do no igini ke baro uno bri bo wan daga dingpna de bri uba hun ban do ye ka kardan ye ka office ye ka title ye ka jing ye kerdan jong ubat ya ka hok ka bo kamai daga hukum ubri uba not ban wan daga ding phana de ubri uba kai sendrom ye ka kerdan jong ubri uba not ban je daga ding phana de ubri uba not ban sha iben dagi bri ki ba start ha to por ki kai ni ba start kim start ki de ki bet hajin sha namar kim yo i jing start jong blai upol batai hajin sha ka ding phana ka de jing start jong blai ka bala bore nabo nado mendang long bertai kita mendang long bertai ka thau ye testament berim so khubor jinga bale ujit ban pen im bertai de gading phna ujit ban pen im ye gading phna dei namar khnang ba unom yo ban le thau burom makhmat jong blai na biyang ga wai gasni na ba blai un kli pi ong ba ha ga no ko no rim pen yang ha ga ni hakmat jonga dona pedeng jopi ki ba wan daga hok la de pin ong nga aingo yo blay bo jisu yap no mata janga bat ngaru ngele katu ka ni so ke burom yo jisu bat kumjoro yang nga khendiat mai arsap pimla nai le tha burom hai tu jing la jong pi ba khendiat pimla zero na pi ka jimpunim ka wan bai tang daga snam jisu zero na pi ki briu ki ba snow sarong halai jong jingle kim yang akhmar blai chisin gisni bat kinong kim juba yu blai kyong a blai nga yang ne jaka namar bau jisu yap namar jenga bat kum joro nga la yale ban yarap yu jisu khnang ban kham jiam te ga burom yo khonang brot kum joro yang khandiat hello
Nawa ngayang akmar blay gawai gisingin ong try. Nga ay mo imi na nga jiro. Baro ka hok ka ba ngayang hane kadai ba ka hok ka jong u Jesus Christ. Ka bolo pelong hok yang nga. Nga jiro ngayang hane ubla teli. Ngayang. Bat ngam don hok ban le tau buram Baro i hok jenga ngala nyaw sendrom yaki. My hallelujah. My. Naga taga daw. Kenang ba un penduk ya ka jing sarong naga dono jubreu ubleu jet pan pen im ya ka ding pana ya pertai de ka ding pana ubleu kur kui pi amen.